Hello perlok borong apa dengan subhai pi sai sin ha kana ka channel ka jonga da ka jingkar parit ka jonga pi baro ki ba page ya kana ka video yo lese don pedang jong pi ki bidang wan mai kana ka channel sngau ha ban ai ka jingkar chan ka jong pi da ka ba pi share like but subscribe ya kana ka channel ha ka khandai tarik kula likot ara jara punriu we human bat ka we ka para kila klem no hapo ka we ka pung ha ka por ba ki dang wan pai na ka jaka exam jong ka para kana ka jingja kalaja hajan kawai kasnong kan recruit hat ka distrik Yamunagar Haryana uhmen ubah kerteng Himanshu ubadangnya ia ketika kali harangkat ka para kejung ka bah kerteng ka tania ulah persang ban kiar na ka jingsiu sut kumbasispa tingka hakajaka siu khajana mil majra namar kata ulah sim ia kalenti kim lengba kawai kasnong katba udangnya hakate galenti kabakim kat kum kitolong khobor balaya thu baladon kowe kakali kabawan nakaliang ba mar persya abala upersang ban ailenti u Himanshu ulaya uladu no ia kajing kontrol ia kakali SUV kabadang shus tit thamai kala sentuj bat kelahap sepo kate kapung u Himanshu sngausi ban yathu ba ulayap hapo kakali kabalangam sepo ka watla kinong song snong kilaya persang ban ring ya kakali da utelai bat ka traktor ban ulah klatno hapo hospital ka tania kalala ban pelaj im handrei kalaman saujur haka kmat bat ken ki bniat menta kadang don jajaka sumar hapo hospital kade ka jingsosi ka bakrau ya ka ying kasem khamtam habalaya yathu bakidang shoot tit ia ketika kali bat kabadang donru ha kajing ya keren ia kajing syong kurim jong u Himanshu kublai sibun ya pibar ke bapet ya kana ka video min siya kendu pak next video